ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Jaiñtia Students Union Lingba ka Education Cell hak khatsan terik ubnai nailor arjara arpuai kalalaj ban pensngo hak tendong skor jong ki officer ki badai khmi ya ki jaka puli hapo West Jaiñtia Hills District hadin babon ki Khynnah school ki bala pass ka examen secondary school leaving certificate kila o lanam namar ka jingbam yo rung class hak jaka puli ki bala penyai de sarkar kum hak yang nong ba government college a government boys higher secondary school but a government girls higher secondary school kaseng kabalala tuat jingmut neki principal kalayo ya ka jubab bakalong ka ba ban pediang ya baro ki Khynnah puli namar baki kamera kelas kilong ki bakhapnya syabapalan Nakaliang jong kaseng ha ka jingya kendo yo joint director but district school education officer jong ka West Jaiñtia Hills District kala pentip ru bagi dangdon hadu khat nyos pa angut tam ki Khynnah school ki bampat yo satya ban peteng ya ka kelas 11 haki streams baper nakadaw ka jingduna ki jaka pule nakaliang ka Jaiñtia Students Union ngila simkhia ban sim ya ka jingod jingnam jong ki Khynnah pule ki barang sudah pas ya ka matric but ya ki Sslc exam hakba kala don ka jingod jingnam hakba kimla so ban yo ki admission hagi school baper kamtam hagi government college kum hagi kyang nomba government high secondary school boys high secondary school but government girls high secondary school ka along ka jing yaki nomor ba kam don lat yang sarkar man pediang yaki hagi school ba peni ba kala dei ka jing sisok ka jing pas ki yaki niki matric hagba hagi jing sisa ngidei ban facilitate yaki niki Khynnah hendai kala along penban kum ka jing pendo jing kermen yaki hakum kani kapor ka long ru ka jing lada sarkar kamla banyirap man penrung school lagi ni Khynnah nomor ba ka deru kapor ka ba kelahir ka jingyo jingkot ji Khynnah banlit ha saki weipat ki jaka saki weipat ki jela dan ni saki weipat ki than bagian ai ki kita ki jing start jing kuliah hakum kani kapor ka jing ngila lap hi da ki jong ki khman kanu ka jing songsi ba ka jing yam ka jing ot jangki kimi ki kpa ki ba yo i ba ki khon jangki ki ba sem ba ki khon jangki kimla so ban beteng ki jingpule jangki hakum gani kapor ka dei ba sarkar ka dei ban sumkhya ban le nomor ba tang ha kyang nomba kole su ka ba ngila alej ban yo kendo itip ba kumba arhajar ngot ki ba apply admission hoto tambah kim yo ya kata ka jing kim don lat diki bakin yo nomor ba capacity jong ka kyang nomba ka de tang praspa ngut but sekiwi ki college su ka de tang khindiat ngut te kumno ngin la ban yo ya kani ki pendo ya kani ka jingsam stom jong kini ki Khynnah ning kwa ba sarkar kan wat lat nanti dak ba kan sim meeting ya bro kini ki principal jong kini ki government high secondary school ringkat ba ka department jong ka district nakaliang ka education cell jong ka Jaiñtia Students Union Rilum bagi ai por arsni yang sarkar bahkan sim yang kata meeting bangin yo ban perkat ban penyo admission yang gini Khynnah kumba kanyo spa tam gi bampat dan jika ban let sunu nomor ba hakani kapor sunu kin let lada ngim sim kya ya kum gini kapor tingi ni kwa ba sarkar ke penunkam ya gini ki infrastructure gi pula don lupa kum government boys government girls high secondary school ba du akyam nomba lada ngila ban pen kelas haki day shift nagi morning shift pat ka night shift evening shift ya kini ki school nomor ba ni tharai balada ka sarkar kedon gemon kan la hiban penlong ya kane ni kwa ban ai jumut ya ka sarkar baka dei ban penun kam ya gini infrastructure bla don lupa kum ha government boys government girls badu hakyang nomba kenang ba nila ban accommodate ya kini Khynnah hakapor bamenta but dak ba create ya kini ki post ya ki kon samla ba kenang bagin la ban hikai hakini ki jaka daga ba ai daga ta fix post fix pay ya gini ginang kai kenang baki ni ki Khynnah bakin laban yo ya kada mission mentahi ni ko ya kata ka fast resolution baka sarkar kan simkhya hakum kan ni kapor